5, bring the heat. ប្រទេសបំតាបងយោអ៊ីស៊ីសាបាលបួនគេញមកគេគិនធីមិនតាបគីបេទាំងយ៉ាលកស្បាកាហាចារកាទិងកាគិនគិបឈួគិនយ៉ាកាអេកាជីងបាកាជីងអេគិនមកគិនកាអេបាត់គីកាទាំងយ៉ាស្បាហប្រទីគិនគួរយយ៉ាជីងអេបចណាយកាបាឡាអៃរូដាអ៊ូបលីបង្កាតាគីអងហាណាគិនធីមិនតាស៊ីសាគីបេទាំងស្បាហាចារយ៉ាកាពោទាំងកាគិនគួរHey Mr. Kodos mentang aku ayame banyak tukana syapang jong iwe kinyo iti pangila yo simenta haka jing ing ka jong nasi singka sing yo i we iti kinga i pung palang ya la kinmo ki khat jong bat menta pat kinmo shisha i klem te panapa peli namar i ong hana yang abapilong ubri ubadoka lapit ya kirang ki phang jong ki ngam kwa bangan yo i tangka taking ngas ngusi bat laki kin menta shisha dan ubriu ba kham hes pa bat dan ubriu ba kham he pisa tangka taki la ya kwa bat yang ni baduk ni kwa ani tangka ta shisha bat ki kin ru ki long kumta hey misia dos tumta dan kin mo ka porjong me bat ka porjong ala da me yo i dor phabiu dapit yo di bas new ani tangka ta shisha bat shin rang ne kin ru ki long kum cho hagan ni slap ti ba kin ru ki pel ngap ro kinya ki sherang halawi bat ki pendu ya ki jing kmen ki jing smo bha ka jing im kin ka jung ni minta bat uchrang tu da hu seryo dei ki kin ki bala long kin kita ki kin ro kin ki ba long kin ki tur ki ba pha priu ki jing long pat de kin I bas new hoi kin me dos me dan nang ye ka taru kin me das ngobong ha oi kin dos ka ba de ye ka ba me krin yang ni hang ne ha la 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 oi kin dos ngayo moment ba meru kin me rap yang ay ka jing em kin ka ba nila mentaru kin mila ya tu shisha hoi nyala simro kin menta ka jing e kin mo ha jing jong abang simro kin ka long kumta hey tidur ba biu shisha ki ba pen shop pen palang majunga nri kin mo I dur ba biu nri kin mo I jing long ba siu henry kin mo I pen ngap yang ni slaper ti ha jing kin kalawai pendu ai I pendu